Kublai step ifi baro sai sinpat step usu kumen. Menta singi sepang kajing puli ke ba an puli mo te khandiat sukran mat phang ba hang kajing im jungi kibrio borobor isa tang kijing lang a ban kijing pisam mensim jungi bonsen ba ngimtip eki ban saja te dena takatau ba ngibun sien ha kajing perkhat ba kajing sngotu brio jungi isusania tang kamon jung blai jar ke banget hau blai isania tang kamon jung blai te dena takatau ba ha kajing em jungi kum kibrio kajing kentu kan pham junga ikiriru rangba lani kilong kemiru ngidi banlong kumju hi kumba ngia em ha kani ka perthai de kajing buram iwe ti menta lada kum kirang ba lada ngi sukhen ba kilong kemi lani ka kemi kalong thikum kado thala mo ngimnang ban pen i ngimnang ban sneng ngimnang ban kran ban khana ban ngi sukhen kum ka khlung lani ngi sukhen yaka kum ka kamar kabangi penon kam ti kamla kan bandong ti ngi borobor ngi haban buram mo markaliang ngi haban i hok ya la ka jong ka tanga khanang ba makaru kandup sngotu ba philong sisa ubri ubakit khli lani ubri ubabha lani ubri ubasyamphang ti dena takadaw ba balai ka kanthe ka buram yu rongba ka haban buram yu rongba namar ba urangba hi udei ubale lut nandong sedong uba tip ya ka khia ka shon ka perkhat perdain ka bakhamiar nang ta ka jingkit khli na ka banta ki khun na ka banta ban yo ka bam ka di ban tre ban kata ban kamai ka ji ti ka kanthei pan halor ka kanthei kumno bakan buram yo urangba tengteng haba ngiwan tre ban kata bunsien ha ka jing em brio mo bun kam pe TV pe serial pe mobile ti ka kata ya ka jingmut perkhat jong rong ba ban tengteng komputer mo hadin mi saki eki jing ya kelumar haye ngasem kum di kiat daladi kiat mi ka huri hura henry bunsen kilong kumi ki babha ki perkhat bat ki sngotu e kata mo ka ba ki lale bakla ti ki pan map no ti kayeng kasem kasuk kasan ti mentala da kilong kumi pan ki ba enar menta kile enar ya ka ka ba wat haba kila baklaro kim sngotu te kami ka huri hura hi ngasem te borobor hi ngide ban perkhat ha ki jingle jingkam jong lojong ngimde ban pe than ya ka jing bakla jong kiwe mo ti hanga hi kum ubrio ndan hi uwei ubi bobiang na dong sedong ngidap tanga jing duna habangi duna tinggi duai ngi kerpat yo blei ba un map ya kita kilat kitam ki duna jengi baro namar da ka bangi duai ublei kan pentingan ni kemensim jongi kan perlat yengi na ki ba nginom lien su ban le ya ka basnio bat ngin nang le be tangi ka ba ti halaki sngi kijing em jongi ba ngimde ban ya theo no pan da ka bangi le no keliang bat ai kita baro kijing bakla ha kijing em jongi kibrio tu shania haublei unle kaliang ai kata ti kamde ong ban theo than ya tang ya katanga leni ya utanga henry borobor ngidi on bu kijing duai ublei ban kala ka bomut ban habang ngi duai kata na ka banta ki bahiang basam ki prolog projor ki prasno prathau ki parajai bindri boro kajing kala ka bomut ban ngi duai ublei bo un pen kala ka bomut ya ka mensim ki pen sngotu iki bat kijing tenju ki ba un ai kin long tang kijing sneng long thik kum uding sempat ila kijong ki khon mo kumaki kmi ki pa haba ki sempat ila jong ki khon nda kila dep sempat ki sneng sakrau khanang makin baha ki khon ki la chali sngi ti mentangan puli no naka kitab jong Asia kalnong ka ba saufulai ngan puli kadekot ke banangkong
hadu kebakhat lai. Kajing siu spa ya ki Israel. Kajing siu spa ki Israel. Handrai kumni uong utrai. Ubala thau ye phi ko Jacob. Ubala thau dor ye phi ko Israel. Wat tiang na ba ngala pelat ye phi. Ngala khot ye phi daka kerteng jonga. Te kumta philong ki jonga. Lada phin kam ye kaduriau ngan don rengkat bat phi. Lada phin jam ya kiwa phin om ngam jelop. Lada phin klan langba kading phin om ing. Ban Katolik ding kan om jelia epi. Naba ngalong utrai ublei jong phi. Uba khot ki Israel unong penim jong phi. Ban siu spa epi nga ai daka Egypt. Nga ye pli daka Ethiopia bat keseba nak benta jong phi. Namar ba philong ki ba kordor ha ki khmat jonga. Ban philayo buram. Namar ba nga ij epi. Nga ai da ki brio ban ya pen bat phi. Da ki pat ban rio ban ya pli bat ka jing im jong phi. Wat tieng naba nga don rengkat bat phi. Ngan wan ye lam ye ki khun jong phi nami ngi bat nasep ngi. Ngan salum lang ye phi. Ngan hukum ya kasyatei to ai no ye ki. Ngan hukum ye kasyathi wat bat ye ki. To wan ye lam no ye ki khun senrang jonga. Na sejengai bat ye ki khun kan thei jonga. Na bakut ka perthei. Ye ki to baro ki badon ha ka kerteng jonga. Ya ki bang la thau na ka banta ka buram jonga. Ya ki bang la penlong. Ya ki bang la penman. Tang utrai ublei. Tawan ye lam ye ki pat ben riu ki bomat la. Penban ki badon ki khmat. Ya ki bakalut penban ki badon ki skor. To ki jet ben riu baro kin ye mi lut. To ki pat ben riu baro. To ki pat ben riu kin ye lumlang. Manu na ki ba laju penbana ya kani. Ni ki ba laju itu lupa ya ki ki baladap. Ai kin sei ki saki satar ban penkesan ye la dia. Ba ki brio kin yo asngeu bat kin ong kata ke badai. Ma philong ki saki jonga uong utrai uong. Bat ki sakri jonga ki banga lajin khenang ba ki brio kin tip bat kin dup nge hanga. Bat kin dup sngau thu artan badai manga uta. Dei manga uta ba syam la thau blei shua jonga. Bat om don ru manu hadien jonga. Manga ngalong utrai. Nalor jonga om don nong pen im manu. Dei manga ubala keren ubala pen im. Bat ubala pen bana lupa. Om dei ublei khala sngi ubana pedeng jong phi. Phi hi phila ban saki ye kata uong utrai. Nga ngalong ublei hoot nadu bom jukut ngalong hi uta. Amdon ubala ban keni na kakti jonga ya ka jingle jonga manu bala ban khang. Kani kaktian ublei. Te halor ki jingpuli ki banga puli mata kasngi. Te ngide ban long ki brio ki ba perkhan bat puson daladehi. Ya ti haba ngapuli ya kaktian ke jong ublei kamde banga thau ktien hi dalde. Ti ki jingkran mat phang ki bangang kran mene kimde ki ba latho mo kidi ki banga syukran na kentu dani kentin sneng tin khrau ba ngini ya ajingmut iwe kamde e ba nganlong uta ubrio ba ngabet ngabiang na rong sedong. Handre ngasu ai ka jingmut kumnu bangi ngini ya buram kaliang iwe. Ti dena kata kada ba ha ka jing im jongi imla klemda ai jingmut mar kaliang. Kajing ai jingmut mar kaliang kajing pen i mar kaliang ban kajing ya sam jing tip ka mar kaliang kalong ka babha. Kalong ka babha namar ba ya ka ba phi hale ki prolok jong phi kim don. Bat ya ka ba ki prolok jong phi ki don.
hale mangangam don te de na kata kata ba kum kibriu ngisa kadum kalango namar balai bangis ngi sha ban san syar ha ublei mar kani ke mensiem ka ba ublei hi ula ayengi ngi long ki khon ki jong u te de na kata kata ngimdi ban sngo fer ye dia ban kam ba ngi de ki khon jong ublei ngimdi ban sngo fer ye dia ban ong ba ba ngimnut ru ban kam ye dia ba ngi long ki khon jong ublei ti jar kino kibriu ki ba ngej ha ublei te ki de ki khon ki jong ublei ti de na kata kata ba bon sien hi haba ngi kran ya kan ka jingle jingkam jungi baro ngan ong ipi ba baling kam ya de bang re khon jong ublei balai fi mianut par ban kam ya de ba ki fi de khon jong ublei te to duai bat nadu ka mensiem to ai no ka mensiem jong fi su ublei namar blei ba bon sien hi ngi ngim tre ban le e kata namar bang iting namar ngi benut mo e ka jing sngo bah perthei ti de ne kata kadau ka don ka jing te ka jing mut perkhat bar ka mensiem jungi bal dangi ngi it ha ublei yo bangim la su ban le e kani yo bangim la su ban le e katai yo bangim ngim yo su ban le man ti ka jing em ka baman la ka sngi ban pelaj yang ka basni ru dei ka kti jung ublei hi ti lada phim duai lada phim pan lada phim tiep lada phim perta so ublei te kumno ka nyo sngo ti manta ngi haban duai nala ka mensiem hi ngi haban perta nala ka mensiem hi ngi haban tiet ila ka mensiem hi kanang ba ublei undut yo sngo ya kata ka jing duai jungi ti ki baro ki ba ngi kerpat ngi duai ya ublei ngi susania a ublei ba unle khambha ki baro na kam ta ji im jungi tingim la ban im klem ublei ma ngam la ban im klem ublei ngam la ban im klem ka bayul te de na ta daw ba ka ka ba pen pho sam rakhi ka mensim junga bat ka ka ba pen kemen ka mensim junga bat ka ba pen snobha hadu kata-kata ka mensim ko junga pen pho sam rakhi ya ka mensim ko junga namar ba ngadan ublei kemen ba ublei wana ka jing im junga te de na ta kata ba haba ngile ngi kam mi kino boro ngi de bana perkhan bana puson te ke jingle da perkhan bat ke jingle da puson kalam borobor saka jing bha te tangkini kentien ko blei sibon mi fi boro